Paralok, ha kine ki por ngi don ïa ka doh snam kaba mut shet mynta, nangta ngi don ïa ka khleng kaba la rit ban shet lang kane ka snam. Nangta hangne ngi don ïa u sohmynken, nangta u piat, nangta bad u rynsun. Paralok, ngin shim ïa kane ka khleng kaba nga dep rit. Te ngin pra ïa ka. Nangta ngin sa ai sohmynken, u piat, u rynsun. Nangta ngin sa khleh lang baroh. Nangta paralok, ngin sa ai u sohmarit. Nangta ngin sa ai sa ka mluh. Ka mluh ai katkum ka jingbang ka jong phi, ka jingtaste ka jong phi. Nangta ngin sa khleh ïa kine baroh, ngin sa khleh bha khnang ba kin shoh kine ki ka mluh, u sohmarit, kine ber hangne. Peit paralok, ka don khleng kaba ïa bit noh mo. Te nga ai leh pynpra ïa ka, nga sa khleh bha biang ruh. Ynda la dep mynta ngan sa shim ïa ka snier kaba nga pyllait mynne. Ngan sa piet ïa ine i bynta kduh. Nangta ngan thep da une u jok, nga pyndonkam da u jok namar ba ka suk ïa nga. Te phi ruh lada phi kwah ban leh, phi lah ban ot da ki jok umsoh ne ki jok umphniang. Nga hangne te nga leh da jok umphniang. Te nangta paralok phi, nga la thep kane ka snam bad kane ka khleng bad kine ki piat ki. Nga la thep mynta kumba phi i. Te nangta paralok phi i ba nga la dep thep ïa kato. Te mynta paralok nga la dep. Te nangta paralok nga la dep. Te nga pynshong bha pyllun pyllun khnang ba kan suk ban shet. Nangta kane ka snam kaba tam paralok nga theh lang hangne u khiew. Nangta paralok ngan sa ai sa ka um. Ka um ai katkum ban tap ïa kane ka doh snam. Nangta paralok ngan sa shet ïa kane ka doh. Nangta ngan pynbeit ïa kane ka induction. Paralok, hadien ba ka la thnam katto katne por, nga pyndonkam da une u toothpick ban pynpei khnang ba ka lyer na kane ka snam kan mih lut, ba ka um ruh kan mih, ba ka snam shapoh kito ki khleng baroh kin ih lut. Ha por ba phi dung paralok, ïaleh ban dung bha namar ïoh ka siat ïa phi, namar ka lah ban siat. Peit paralok, ïa nga ka la siat to, phi i em. Mynta paralok phi hap ban dung bha ha por ba phi dung ïa kane ka snam. Peit paralok, ka khluit palat te ngam banse, nga hap ban shim da u proh namar ba kan suk ïa nga ba ngan dung. Ngan ïoh dung itu ba shapoh ruh. Te paralok ngan sa dung bha kumne khnang ba kan ih bha ka snam. Ïa kane paralok donkam ban shet katkum ka por namar ba ka snam shet slem than ruh ka eh noh, shet kloi than ruh ïoh kam pat ih. Te kumta phi hap ban peit kumba 20 minit donkam hi paralok ban shet ïa ka. Phi ïa paralok ka dang mih snam kumto namar ba ka dang at ka lyer. Te hadien katto paralok ka doh snam ka la ih. Peit paralok, to ngan khat ïa ka paralok. Peit ka long kumno paralok. Te mynta ngin ot ïa utu u tduh ba nga teh da utu u ksai bad bret noh ïa une u tduh. Oho, wan phai biang uta u tduh ruh. To kan paralok. Te mynta ngan ot shi dkhot ngin ïa peit. Wow, ïa.